megalayapost.news. Kinongilam ka Khasi Student Union East Gentil District Unit haka khanyo tarik nailar kilalit ban IMCM ya kinongilam snong bat kinong snong badan haka thain lailong ba kantop ya ki South League snong badan haka pot kari Bangladesh kini ka jinglet kinongilam ka KSU ban IMCM ya kita snong bat ki pajba nong snong kadi hadim bala ami ka kanram hapo kari Bangladesh bat namar ba kita snong kidan hapadeng ka jingting jingsir kum ka seng kilalit ban IMCM kum shibanta punya ringkat bat ki pajba kita snong ki balit ban IMCM na ka KSU ki kantop ya ka snong lejri la halen huroi ba hingaria uhami wan penhun ringklem publicity secretary ka KSU East Gentil District layathu bagajing thmu hi jong ka seng ban hiar chakini kisnong ki badan kapot ka jila Meghalaya bar Bangladesh kalong halor kanong rem ban IMCM ya kinong snong bat kinong ilam snong na ki jing ya kaja bala na ki jing ya kaja ka bala ja kari Bangladesh bar ban pan ni ki jing trelang kumno ban pitngor bar banyada na ka jing wanong tu ki khar Bangladesh chakini ki jila lingba kini kisnong ki badan kapot te ni kwa ban penpong ni giat ban kaliang jongi kum ka KSU East Gentil District Unit rengkat bat ki nong ki kam jonga seng hi borok awai menta gasni ka khat new trik jong benai Agos entau senam alpo sau ni kum ki khat jong ka KSU ni yo ban wan hang ni ha kasnong huroi te mene ka por bangi wan ni yo ban yong jinglang bat ki noi lam snong ke bangi lekhot ngil ajutip lang ba ki sithi sa ki sau tali ki dorbar snong bagan thup ya ka snong hingaria ka snong huroi ka snong lahalein bat ka snong lejri te hakne ka jinglang jongi hang te ha government LP school hang te ha huroi ni wan hang ni khnang na menta ka kunrum keram bat ka jingjia ka jing umsnam ka bami hang te hapo ri Bangladesh te mentang idon hang ni apa keceka ka border fencing ka international border ka India bat ke Bangladesh ngilyo ban ya thir ya tai mane ka jinglang ka jongi hang te ha huroi bat na kaliang jongi kum ka KSU bat kumju ki rang bat snong ni ai ka jinga trelang bat ka jinga snok tilang namar ketiga jingjia hang te ha Bangladesh ka wanra ai ka jing songsir bat ka wanra ru ya ka jingma yo le si ba ketiga jingjia ba ketiga jing umsnam hang te ha po Bangladesh kindon kinong Bangladesh ki ban yo ban rungtu na kini kisnong ki badan hakaput jangka ri Bangladesh te ngi snok men banong ban kaliang jong ki rangba snong ki sau ki dorbar snong ki long ba na kaliang jong ki kum ki dorbar snong makiru ki klam ailat ki peingor bat ki pei husiar ya kene ka jingjiang te Bangladesh baki mailat hi dalele ya kit khar bangla bikin yo rung sipo upur sam jonggar India bat sipo ke jela ke jongi tengi song kmen banong bakane ka jinga trelang jongki dorbar snong kawan ra ru ka jinga singain nungkong ya ka snong ka thau jongki bat kumju ya ka ri bro kawai te tang sumi namne na ka jinglang ka jongi hang te ha po huroi milio ro bani song jinglang kendiat minit bat ki BSF hang te ha hang ne po la haleng te ka jing song meeting bat ki BSF ha ka hang te ha kam BSF ha la haleng na kaliang jong ki BSF long ba na kaliang jingi mentang la perkin tangai kum ka jing tha jong ka sarkar pedang ba kinamalan dalele ru ba kinong Bangladesh kin yo bandrung sipo upur sam jong gari India bat kum ka jing thu jong ki BSF ki ong ba hadu menta ka jing song suk song sang hakini ki jaka kalong menta kampon dot kuno ka jingja kampon don hi kuno kata ka jing thumu rungtu jong ki khar Bangladesh sepo kargi ka jongi namar ki ong ba na kaliang jong ki BGB ki border guard Bangladesh ru na kilio ya ka order bala don menu borung na India sha po seri Bangladesh ki pertar tin la kim sangap kita kinarung ki haban ai baik da ki haban set baik da kuli tena kaliang jong kinong Bangladesh ru kini ki BGB jong ni ki yo ya ka order na po sarkar pedang ki ong ba lada don menu na kinong Bangladesh ki bandrung sipo ka ri India lang ba kini than kapot kini ki BSF jong ni ki yo ya ka order ban set ya kita ki bawan rungtu te hoi habang yo ban singaw kita ka jing ikan ban kita bat ki ni song thu ba
kajing song sengan hakini ki jaka kalong rang biang menta kapan dot gono kajing huri orang tene kaliang jong ni kum ki isu ni pau beli ni wan hadu hang ne bo border fencing namar ngiru ngidon kajing snyokhia bakrao namata kata kajing jia hari bangladesh namar yo le si lada tang da ki katu kan nengut kin yo ban manrung kawan rai sai kajing ma ya kari bat kajai pendiu ni khamtam ya kajalami khaya khamtam ya kan ka kathain east Gentile district ka chongi te kam mau pi ba hakatu si khalai tarik ru aswa bingin wan sini la pentip ya audisi East Gentiles ba manta kasni khan yo tarik jong ma ekos arpo opsau ngin lek banjurip ya kasnong hingria huroi lahaleng lijeri bat sekni ki thain border fencing te hoi baling snokia kum ong menne karkun ki lat thai khobor ba ki social media po ki YouTube po ki WhatsApp po Facebook POE ba nang te na ki thain dau ki khar Bangladesh da ki spa ba ki hajar ngut ki mut ban wan trung jubor sipo ka jela ka chungi andre kumba ong na ki nong ilam chungi ki ba naneng ki ong ba ka ngim lat da le ya ki Bangladeshi ba kin bakin ga ban shong na balong aslum ya kini ka jela ka chungi te nakaliang chungi kum kaseng na kata ka jing sukhia ka chungi ngiman si banwan si kini ka jaka ban slok bat ka ba chnong bat ki nong ilam chnong ban slok bat ki bang kini ki BSF ki ba ki security force chong ka ri ka chungi te hadu menta ni song tanat ban ong ba kampat don kanu kata ka jing ya rungtu namar ka jing perking jong ki bar pahara bat kumju ka jing perking jong ki trash nong da ka jing tray ki dor bash nong Meghalaya Post.news